rồi try sẽ xin bắt ngay khâu lấy pi baro ha kerjeng ke berjemput tam ke jung jisu de ha kani ke video ngakwa bangan yitu khana ya pi shapang ke wei ke jing yitu khana bangan get kene ke jing yitu khana kan long ke jing hikai ya ke jing im ke jong ni ki bala ban pentre kam ya kani ke jing yitu khana de ke kerteng jo kani ke jing yitu khana ngala bo ke jing thok ba khoj de ini asngap ya kani ke jing yitu khana ka bala ja ha ke wei ke long yeng de ke ta ke long yeng kaladon tangki khon chinrang bat ke kmi bat ukpa te ukpa ru ulale no na ka perthai bat la sa satang ke kmi bat ki khon bat ka ta ke kmi ru kala hikai ki khon ba ki persa ki de ban wan sa bat ka te om pa ukhon jong ki online ban sa bat ki namar ba kim don khon kan thai ken te kata ke kmi ka de ka ba duk ken namar ba ha ka jing long duk ka jong ka te baka ulok ru ula ya ka tang steng por te kam don spa kam don po tang baka shat thok bet ka shat khang talau ba he bhai ka ta ka sunduk ka jong ka shat ong ba ngadon ka khaduk siar artli hang ni mangala bu bakat ki bari kat ki basumar ya nga ya kini ka khaduk siar ngan IT no ha kita ki bari bat ki basumar ya nga tang ba kata ka persapat ketika persa ka ba ba tip ru ba hakta kasenduk om shemladon kita kaksiar tang ba kanipat namar ba ketika persa ka ba kam ju penlet jengmot ya ketabat kam ju kren ai ru lada ko ong kani ka kiau kumno ka hus ngap la kas ngap bet bakari ka sumar bahai kata ka kiau ti onda kala temen kata ka kiau ka jongka makaru kumju hi kala yo khon tang u khon chinrang hi bat karu kala sngo dei baka persa kurem kan wan ri kan wan sumar ya ka kompa makahi kala sumar ya ka kiau ka jongka onda lawan kata ka persa kurem te namar baka tien ke juong la da phile bhai ki we ke jing pha kan wan karu kala yo persada ka ba ka ba kham ba ban ni ka taru te ondala wan kata te kala kwa ban le rung sha ta kamra jong kata ka kiao temen te ka ong kwa ban le aisha ya i kiao temen te karu ong tan kam ban kali phila ban le ha kan no ko por phi kwa ban rung ha pa ka kamra jo i kiao phila ban le te karu kala leมันเป็นเข็มกระจัดบันไอเชียบัดกันนี่ก็เกี่ยวกับแมนรูคลองพี่ลองกับประสากับบัดนบรมกับบัดนอากอร์โหกินี่กิเวเตกี่สุมาเรงาตั้งนามาบกิกว่าอีกนี่ก็ขาดุกเสียร์ก็จงอากับบังอาลบุหังนี่ฮะปอสันดุเด็กก็ตะเกี่ยวสำลักละองเตพิลาเดบันยทุขนาสนิวชพังจงาเตhari na to tekila ya let no hi kini ka persasan laro kala shupet pat andala poisha ko kamera kala ong ba pi wat chupan sngau re ka e ka ba ikiaw temen ikren kat ka ba i oma i shunget chuko ongu namar ba ila temen ila shukren la ka kren kat shaba i sngau mon kat ka ba is ngomon te kal ong longat kali sing kali pi ka wei te ong balem long pila ban kali pi ko ban kali ayu kala ong balai ba i kiau ikren kum tu ba don ayu ha ka tu ka senduk balakhang kat utu utala ubahe te kala ong ha tu ha senduk om shem don ai ru em te hanre ikiau tang bangin sumar ngen ria i ila thok badon kata ka khaduk siar hang tu ka bahe arteli bakat ki bari ki basumar kamot ngan sa IT ketiki khaduk siar haki te hanre om dani ai namar ngatep bak kiau chunga ka de ka briu ka baduk kam dani ai kala penhe pensani ki khon da ki jing te nang no kan yo ta ka siar hanre ngam shem la sumar bat ngam shem la ri ka tang namar kata ka spa ka pho hanre namar banga i yo lok chunga nga i ru ya ka kmi jung u ka balong ka kiau ka chunga te om banga sumar ya ka banga kwa ka ta ka siar ka sa hanre namar banga i ya kan ka yeng ka bangalawan shong wan sa te kan ka persa kurem ru kala sngot tenat kata ka jinglong jong ka kiau ka jong ka bat ka julet ban sumare kata ka kiau temen man la ka sngi bat ha ko ka sngi kani ka temen kani ka kiau temen kala khlat la ka khlat no hi na kani ka perthai bat ondala khlat te lawan ki bahing ki bahasam ba ki layat sedang ban tem ban telai kini ka kiau samla ba balai ba phakhlem ya tho ha ba la pang la hitom
ru te ka ong namar ba bale pikiran kum ta kum ha ka di ka por ru namar ba isu khlat kan kin san iklem pang te kum no ni la ban ya tho ki ong em kam de kum ta namar ba kan ne ka kyau te men ka jupen mi be ya ka ta ka tien ba o ki ri ki sumari nga namar ba ngadon kan ka spa ka pho namar ba ngadon kan ka khaduk siar de na ta ka daw te ki ru ki la ong be ba o ka klem pentip namar yo bangi kni ya ka ta ka khaduk siar te kini ki ba hingi ba sam ki la ya kran komno ki ong ba ki ong komno ki ong kata ka we ka ba kham nuot ki ong ba lada pam ai re tu ka khaduk siar te ka mut ba ngin pendukut e jing de ba ngin man yo ka jat chu ba kat bangam pat yo hi tu ka khaduk siar te dale le ru em ngan nam shong sok re te ha ka ta por ka wan kini ka persa ka ong komno kini ka persa ka ong ka jing ong ka chu ikyao ka long ka badai wat nom kran kum tai kyao chonga te ong o phai ro kata ya ka kyao ka jok pha pham te ba ka kyao jong pha ka de ka bala lot spa namar kata kala kam sim la ya tho yangi ba ka shep teng yo bangi kni mangi ya kata ka spa ka phau te ong em ngani thu i phi ha bang lawan sa ha ni ha po yeng i kyao te men i la ong yenga pet ngadon ka ni khaduk siar bat ha bang la pet ngal ong ni ka internet shisha kata ka khaduk siar ka jong phi te i la ong yenga phi internet i ka ni ka khaduk siar ho oi te shim no ya phi te shim no ka ni ka khaduk siar ka ba i la ayenga shim no ya phi ka ni ka khaduk siar bat kataru marsin yo ek taka khaduk siar kala shim kala let kham ha tai ha jingai kam pat jingai hi na kata ka jing khang ru kani ka kyau ko bale ba phathok ba ka kyau jonga kala ai ha phai ka khaduk siar ha banga tip ha ba ka kyau jonga kam don ra nai phala yo ya ka to ka khaduk siar te kani ka persa kala ong ba ka to ka khaduk siar ka dei ka ba ipai ayenga te han rei kum ha ka di ka por ngam sngu la shu ban le kum no ru ngala ai no ha i tu i bahiyeng jong i kyau te men jongi na marba las nguja burom ka jing hala kir kiu kau kum ha kani ka por han re la long kata ka jing kni spa ka jing kni phaute ka ong bale pham la ban kli yanga tang shi ken ten ru ya ka e ka ba uk pa jong phau la ai na ka bata jong pha pat pha shulit ai kam toy ka to ka breu ha ba kam de ka hok ka jong ka te kala ong ba ipa ila ong yenga shim ye kani ka khaduk siar ha ka por ka ba pidon kam sapanan kam ye ka bangas ngau kani ka de ka por ka ba don kam bangan ai kani ka khaduk siar ha i to i ba yeng jo i kyau na mar ba kaspa ka phau kam de ka ba shong dor ha do kata kam de ba kata kaspa ka phau kan kham kor ba ne ka jing ya dai ya ba kan kut ka jing ya dai ka jong phi bat ki te ka kham hai nga bangan ai da ka ne ka siar ka jonga ya i ban sa ka jing ya dai na mar ka jing ya dai kam shong ha ka spa ka phau han re ka jing ya dai ka shong ha ka jing so thu jing mon ha ka jing ya in te hang ta ka por ka ni ka ong ka no ngas ngau sarong banga yo ka persa ka ba kum ma phi ka ba phi sngu tho ya ka dor jong ka jing ya dai shi ba yeng shi ba hasem han re ma ki te ki klem sngu tho ya ka ta ba chi sin bam sngu tho te da don ma kana ka jing ya dai ru kala long ka ba e ban yo e ta ka jing e ka ba shisha bat ka ta ka ba yeng pat ha ba ka dang don hang tai ha tai ha den khndian kala yo sngu ru e ka jing kran ka no kala ta pa to no jong ka ba kala wan ban pan ma bat ban ong shim no kani ka siar ka jong phi kam dei ka hok ka jong nga la yos ngau lo e ka jing kran tu men map yenga tu phin map yenga ngas ngau dap ram hadu ka ta bangala le e kani ka kam ka babakla ti ka jing hi kai hang ne ka ai ba lada ni kwa e ka jing ya bha em lada ni de ban du noi ki e lada ni ai tin em ka tu kwan phai ka la pat changi hi na mar bale kam la te ban chong ne ka hok ka jong phi ne em lada manu ki kwa ban ni ne em kam ju shong ne ta khati jong kita ki ba kwa ju bor hada kan sawan phai be chapi hi u ble un ai ru kham arsya bat na mar ba ka do no jong kan ka persa kurim ka long ka ba bha do kata lawan ra pat e ka jing ya bha shi hi sem pat na mar ba ka ni ka we ka kyau ru kala le bha la ka jong ka kyau ka yo ru ka bai nong ka persa ka ba ka ni ka persa jong ka le ka kham bha shu ba ni ka ru bat lawan ra pat e ka jing su jing ka men ha ka long yeng tang na mar ba kini kilong ki ba khoi ka do not namar ka tala la phi khoi ka do not em ara ki wan manu pan ya le ru em kinom la ba ka tin jo uble ru ko ong ba kinong shun ru kin salong par lok la da ni shem sngo ba khmat jong ple te ai ba ka ni ka jing kai na ka ni ka jing thu khana kan long ka jing kar khui ka jing em ka jong phi ya ro utrai